KTC TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka kur Phawa Siangshai ka la kyntait mardor ïa ka jingpharep jong ka Dorbar Shnong Saba ba ka kur Phawa Siangshai ka don kti lang ban phah mih ïa ka longïing kaba la shah suba don taro ha ka shnong Saba. U President jong ka kur Phawa Siangshai u Bah Helping Phawa bad u General Secretary u Bah Charles C Phawa ki la ïathuh ba ka kur ka la dep shong jingïalang bad ki la pynshai halor ka jingshah pharep ba ka kur ka don bynta ban phah mih ïa katei ka longïing kaba suba don taro. Ki la pynshai ba na ka liang jong ka kur kam don jingtip ei ei shaphang ki kam shnong kam thaw jong ka shnong Saba bad ka kur kam shym la shim hi ruh ïa kum kata ka rai. Ka kur Phawa Siangshai ka la pynrem jur ïa kiba don kti ban pynpait pynpra bad ban wiang ding ïa ka ïing jong ka kur ka jait bad ha kajuh ka por ka la kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ban shim khia kham kloi halor kane ka kam kaba la ktah ïa ka hok long briew man briew jong ki lanot kiba ngat ha kane ka jingjia. Na ka liang ka seng kur yong i, ne da pynman i ïa ka executive committee yong ka seng kur. Halor katu ka khubor ka wa pynmih u waheh chnong, te da rai na i pynche ha jingïalap toh katu. Ha katu ka jingjia ka wa jia ha 15 tarik, na ka liang yong nga ha katu ka por, da em ka program abu, toh u lai li ei jingïarap ïa kitu ka sah konswet ka wa em ha Saba, te ki kur yong i, ka wa ïap bei, ka wa ïap pa em de, te da ei lai ïarap ha jingïatoh katu. Te ha ka miet 14 tarik, da ei jingtip noh kitu ki kur wa kitu ki yung ki wa em, wa chah thang yung hitai, toh naduh 14 tarik da chah dat mo ki. Ka da wan te, te da toh lang hitai, te ïa lai. Te mynta poi hitai, te da bun ki bru, bun na ha kata ka yung yong ka. Ka ruh kam te, ym toh ka dorbar chnong katu, hynrei nga kwah u khut ïa u waheh chnong wa ong ba ïa kane ka kam dei choh dei bym hoi, dei dat dei choh ym hoi. Te ka ruh kam te, te ka ruh kam te, te snam ha khang ïa ki chnong ym hoi leh kam te. Te na liang waheh chnong na katu ka sngi da ong, ong che te na liang nga ngam ïa u ba khlieh ha ka jingïatoh wa kane ka yung. Ka wa la duk mynta ka sngi leh ong hap mih noh ki, ïa jia ïa ki kat wa jia. Na ka liang i chaphang kata ka kam ïa chnong yong ki i tip re. I toh em ruh chim rai. Ka ruh kam te, te na ka liang nga nga kwah pynche wa mih ruh hi katu khubor wa ong wa i ki waheh kur wa ka chnong Saba em kti lang i u phah mih noh ïa katu ka bru. Ha jingtoh yong i ki kur i em. Ka ruh kam te, na ka liang nga, nga kwah u sait halor katu, ka wa snawit na ka liang ka kur yong i. I wan itu, wan lai pait i, lai kyrpad i waheh chnong, ym hoi leh ïa ïa. Na ka liang ka seng kur Phawa Siangshai, da em i ko i chim i ka rai wa pynrem jur ki kitu ki wa em kti ha ka wa pynpiah pynpra wa thang yung ïa tu ka kur ka jait yong i. Te kane toh shi skhet ka kam ka wa da lait wa kyntu i leh ïa kiwi kiwi ki bor wa toh pait ïa ngi u chim khia ki wa pynsmat ki khamtam. Pyni ko kane ka dak ka wa ki bru ym sngewthuh ïa ka aiñ. Te ite ni wa i pynrem jur ïa ni ka liang ka kur wa da leh dusman ïa kam ki kam ko si hapoh ka shnong ka thaw.